Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uwei uriu kiang atiar bampat la ban itho kerteng ula kelon nyap ha gajingya ther kuli bat ki pulet ke jela ha West Garo Hills ha ka step jongkala singi uplay kat kom kajing te bala yo dom kate gajingya ther kuli kala long ha kwe ka jaka ka bahab ha po kajing pet jong thana dan dengre laong ba kajingya ther kuli kala sedang hadin ba ka kenhun jong kinong ra abor kala siat shiki pulet ki bala yat pahara ha kate ka jaka Kakubor na ki pulet kalaya thu baki la yo jing tep shapang ka kenhon ki riu kiang atiar ki badon jing tmu ban rabor ya ki nong khayi ki bajuwan na ki jaka thor na shibinang bat phulbari ban thiet kwai namar ke jing yo ya ka bakum kate ke jing tep la batha ki pulet bakin nong ki bapet ngor bha khamtam ha ka por men miet ban khanra ya ki kali ka jing ya pahara bat ka jing khanra kali kala sedang ha ka jan miet jong ka sngi satjan Ki pulet kilaya thu bakat ba ka wei ka kenhuan pulet kadang don halenti na chi binang sedan dengre hangapor kumba shi baje shi pawa menstem ka kenhuan ka badan kumba lai hadu sanwat ki riu ki ang atyar kila ther kuli shagani ka kenhuan ki pulet ha ka snong magal para hagani ka jing sha ther kuli bakin san ka wei ka kali pulet kala dei de ki kuli ba kala sujulor malumala Namar kani ka jing sha ther kuli ki pulet kila siat kala sha ka jaka badan kita ki riu ki ang atyar ki pulet kila ya thu ru ba ka jing ther kuli ka bamar kaliang kala ni kumba san minen hadian ka jing siat kala sange la ai jing tep show district magistrate bat ki wei pat ki he sarkar halor ka tei ka jing ja hadian ka jing wan poi jong wei magister lapan long ya ka jing pet pnya ya ka jaka bat lalap ya ka met yap jong wei ubriu bala sha sian Lalap ru ya ka wei ka sulai AK bat ki kuli life south li ki kuli na ka sulai 7.62 subsant li ki kuli bala dep pendan kam R4R li ki kuli ka 9mm bala dep pendan kam light li ki tiar pen bathai south li ki gelatin stick R meter usainar ba pendan kam ban pen bathai bat ki wei ya ka ni ki tiar kitar lalom bat kurob ha ka jingdan ki sakhi Ya kata ka medyap lakit no sa civil hospital tura na ka bentaban pendap ya ka postmortem bat ki wei ki jingdan kam la pendap ru ya ki jingdan kam baro kumbala batha da ka National Human Rights Commission NHRC